Te sa sisin ban ngadan hang ni ban tip sepi ba ka National Health Mission Meghalaya ka pelat ya ki post ki ba dei bat ki nosmo te ngene page ya kani kan advertisement ka National Health Mission Meghalaya ka code application namata ki post staff nurse across the state on the contract basis te nanta kalau state ban submit ka kalong ka pratarik banai balai ada option di post bilang company ka post ka kalong staff nurse number of post not specified nata ka claim mention bahai ka post nata ka posting as required within the state ka claim mention ya ka jakaru nata ka upper limit kan dei at stock percent nata salary penom NHM Meghalaya nam ka qualification and experience with GNM from a recognized of the institution te kaman kong kadai ba kin kibala dep ya ka GNM nak nono ka university ani delta ka experience not kam asnem ka experience mat kibala trai in government health institution kidai rupan tip isapang ka komputer nata prepare with the given candidate speaking in the local language kidai ban tip lo ya ka local language nata kumno ban apply ya kani ka post mo jong ka staff nurse te ki candidate ki bala long satisfy mo ban apply kani ka post kila ban submit link ba ka Google form ya kani ka link ka ba nasa buro hapo ka description ya kani ka Google form te long kila ban submit hash y ya ka te buat up maka na poi kata ka sni mo bakan long ka sni last date te le kham kloi tu ki ba don sha ka kam sim berkatang sha ban kwa ban apply ka ni te long ki candidate should be used the Gmail account for the register candidate ki bakwa ban apply ya kani ka post kila ban penangkam da ka Google form ban upload ya ka CV lani ya ki dokumen ki supporting dokumen job hi hapo tang ka we ka single PDF file kata ka kila ban rename ya kata ka file ban angta ki aplikan ban submit yang kata ka size ka kamde ban runa ya ka khatsan MB ban angta ki candidate ki ba kinuk ki ba poi saka personal interview laban rakyat ki testimonial nakta ki original product nakta kumta ki ba .com nakta ki interview la ki kini kena ki ba sha select kin rakyat tak yu te blessing